Kini ke All India Radio Shillong ke kubor ban pulih da ibadah hon ramde. Kimat bakong sanjong ke kubor mentak stem. Ajing pthak ke sorkar kemi ki sorkar jilla bat Union Territory ban pen kre nak benta ke jing persang ke jing ai ke dawai ada COVID-19 ke ban sedang mentak sengi. Ki Lighthouse Project kin sapin inami ki kor start ke juk menta ki bapakatam ban pendan kam nak benta ke bha kamiat ki pat ba ong umentri rang ba du ke Narendra Modi. Bat khat prangut ki beyo thamai ke jingpang COVID-19 ha Meghalaya hanin kesngi. Ki kubor babnya. Hadian ke jingpelat ya kedawai ya dai ke jingpang COVID-19 ha kelengkari ke sorkar kemi kala betha ya barok ki jilla bat ki Union Territory bakin penbet penbiang ki jingpen kre ki bapaka. An penlong chwa da ke jing persyang ya kani ke jing ai dawai ya da ha barok ki jilla bat Union Territory menta kesngi. Ladap banterwa ha baha barok kinong ba jong ki jelab an penlong kumbalai benta kijing ai dawai u health secretary ke sarkar kemi Rajesh Bhushan menha kesengi pale ula penya ke high level meeting leng ba ka video conference ban kemi penya alor kijing pen kre ki jaka ai dawai na ke benta ke jing ai ya ka dawai ya dai ka COVID-19 ha ka jing don rengkat jong ki principal secretary health ki MD ke NHM lembat ki we ki he kitnat ka kwat ke khia ki jelabat Union Territory. Umentri rang ba do kari Narendra Modi ula ong baki Lighthouse Project kin sapin inami ki kor kat kum ke juk start menta bapakatam ban pendan kam na ka benta ka bha kamiat jong ki pat ba bat kini ki project kin yarap kersha ni ki jingdan kam jong ki yeng ki sem ha ki jaka sor ula ong ro bakini ki project kin wanra ka jing sarong haman la unong shong shnong na bakari ka pendan kam hok ki kor technology barem bat nang kentiu ya ka roi ka par haba ai ku blai snem thamai u mentri rang ba do kari ula ong bang ngirung sho snem arajar arpuai rengkat ki jing klan bat kilat ki linti bathamai ula ong ro ba ki skim yeng kim dalong kitnat an puli beng sa sisien ula ong ro ba ki skim yeng kim dalong tan ki kimat ki bakongsan jong ki sarkar pedeng ki ba menshwa umodi ula benrap ro ba ka sarkar ba menta ka sngutu ba ki jingkala kanamla ban urlong klem da karoi ka par habaro kilyang. Kajingdan jong ki breu ki balakot na kajingpang COVID-19 ha kalengkari ki lekan josh ka khandai punreu ponyot pra na ka shispa ha ka bapalat arpula hajar ngot ki nong pang COVID ki lakot ha kini ki arpusaw kan ta baladem. Katanat ka kot ki khia kala pentip ba kajingdan jong baro ki balakot na ka COVID-19 ki ladan palat khandai pu pralak prapula hajar ngun. Kajingdan jong baro ki balasyak ta ka jingpang menta ki kentup tang ar pensah nyaw na ka shispa jong ki badangdan ya ka jingpang. Haduk menta ke jingdan jong baro ke badangdan ni ke jingpang COVID-19 ha kalengkari ki long kumba arlak san pusaw hajar ngun. Hamanipur khat prangut ki breu ki balayo thamai ka jingpang COVID-19 ha kini ki arpusaw kan ta baladem. Ha ka wei pat kalyang nri pusaw ngot pat ki lakot no ha kini ki arpusaw kan ta balalen bat ke jingdan jong ki balakot ha ka jela ki lakiu ka khandai pusaw pon pranot na ka shispa. Haduk menta ka Manipur ka don arpundri hajar nriu spa nyopu prangot ki balakot na ka jingpang pat siya jar si spa prangot ki badangdan ya ka jingpang COVID-19 baro ki basyak ta ka COVID-19 ha ka jela ki long arpu prahajar ar spa nriu ngon kentup ro iki lai spa san pun nriu ngon ki balaklat no na ka daw ka ni ka jingpang. Lasyam ba ka jingyok lum ya ka khajna GST ha ubnai baladem kala long ka bahet tam nado bala pentri kam ya ka khajna goods and services tax hapo kari ka jingyok lum ya ka khajna GST baro jong ubnai nok pra arajar arpho kalong shilak khatsan hajar shispa anyo pusaw kulur tingka kani ka jingyok lum khajna kala tam khat an na ka shispa bani ki khajna GST ha uju ubnai jong ka snem mang tingka baladem ka khajna GST ha ubnai nok pra arajar arpho ka khamhe ya ka jingyok lum ha unai wing ka balajan shilak saw hajar khandai spa andri pulai kulur tingka. Katanat road transport and highways kala penjelani katarik bakhaddo ika jinglum khajna ka bashispa na ka shispa ka surak ba national highway leng ba ka fastag hado ka khatsan tarik urampang kham haswa ka National Highways Authority of India kala penbena ban pendamno ya ka jinglum da ka pisa ya ka khajna hakikir dop krong pisa na do ka shitarik ukala lengkon ya menta ka jinge sam benta jong ka jingsiu leng ba ka fastag kasa sakumba nyopusan hado prapo na ka shispa. Kani ka kubor ka Wanshapi na ka All India Radio Shillong. Laitali ki jingbalian bangi baro ngide ban bot perking banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut penjinga iway na iway pan habay don lang hajo side bhai ki kti bat bata bhai ka khmat bat le e kita bonsin
Tung ini trelang banilai persya ya kejingpang COVID-19. Ngin peteng biang ikut kubur hakani ke step. Ha Meghalaya ki don khat prangut ki blasyak tak temai ke jingpang COVID-19 ke balakan tiu ke jingdon ki nongpang COVID syaki shispa andri pusaungun. Bat ki langut ki balakot no henin ke sengi ke balakan tiu ke jingdon ki balakot nakani ke jingpang syaki khat lahajar shispa saupu arngun. Kita ki khat prangut ki balayok temai ke COVID-19 ki kentup ki khat nyungun na East Khasi Hills bat iway na Riboy District. Na pedeng ki shispa andri pusaungut shispa arpun riungut ki dena East Khasi Hills Shillong ke bedeka district ke basyak tak jurbah ke jingpang COVID-19. Katkum ke shitarik ukala lingkot ke jela ke don barok khat lahajar sauspa saupusan ngut ki bala syak tak ke COVID-19 bakentup ki shispa live kendai ngut ki bala klat no. Hadu henin ke sengi ki bala depan papet benya ikan ke jingpang kilong arlak kendai pusah wajar san spa khat san ngut hakba arlak Prapu hejar nyupongun ki balong negatif ne ki bomdan ya ukunyang jingpang coronavirus. Presiden keseng NCP ke jela usaling sangma ula banjir halor ke jingdan kam banbu ya ki entry but exit point ha Garu Hills da ke bakadau bakathan Garu kadon ya shibun teli kilenti bapenya so bat ke jela Assam. Ula ong badan kam bha banbu ya ki entry but exit point kum ha kijaka kum hatikri kila man kachar bat daina dubi bat kan long ke babahae lada ke sorkar kan sedang bantai bat pentri kam yakum kiti ki kerdop dak ba benrap babon ki kam khayi pateng ki khlan bha kiti ki jaka bat hakabaya dei bat ke ILP usaleng ula ong babaro ki seng sendrop hak sorkar MDA ringkat bat umentri rang ba konrat sangma kidang yatur chakmat ban penbor ke sorkar pedeng ban pentri kam ya ke ILP ha Meghalaya. Kaladan ke jing puluk ding haki benta lom jong ke jaka jongok kai bapau bha ke bala tip kum ka Zuko Valley ke badan Hasena Pati District ha Manipur hakini ki khendiat sengi balalen. Ka Zuko Valley ke dan ha ke than khaput jong ke Nagaland bat Manipur. Ha ka baya dei bat kani ke jingja umentri rangba ka Manipur ringkat bat kiwei ki he sorkar kilayo ban khmi kumba arkentai ke te ke jing puluk ding lingba ka jingring dur nasun ya ka Zuko Valley henen ke sengi. Umentri rangba alo pentip syakilat pathai kubor baladep ban pha ikinong penlip ding na ka Manipur Fire Service Department bat na ka tanat forest rengkat ke jingi trilang jong kinong syong shnong. Halor kate ke jingja pluk ding umentri ki kampo yeng ke sorkar kemi Amit Shah ula pentikna ya ke sorkar Manipur ba ke sorkar kemi kan sa ai ki jingeram ban penlip ya ke jingpur jong ke ding hakilum ka Zuko Valley kani ka long kat kum ke jing pentip umentri rangba ke jela UN Biren Singh leng ba ke Twitter. Ha Assam la play biang ki school primary henen ke sengi ke banengkong jong usnem ki khina school ki lalet biang sha ki school jong ki ringkat ke jing dengi ki mas khadin ke jing pensange long school la kumba shipho banai ka sorkar jela kala penmiru ki kendon ne ki SOP ha ka bayadei ba ke jing play biang ki school katkom ki te ki SOP ki school ha ka kerdan lower primary kin penlong school port sengi na ka benta barok ki kelas na do ka kelas 1 ha do kelas 5 kite ki SOP kin tre kam kumju na ka benta ki school sorkar bat ki bomdei ki school sorkar la kedeu ba ki school ki de ban sedang ha kapor khandai beji men step bat penwai pat ha kapor shibaji saupusan men sengi ya ka mid day meal ha ki school sorkar de ban sam ha kapor khat ar khat san hadu khat ar saupusan men sengi barok ki school ki de ban penkhut bat senret dawai shisin shitayo bat hashwa ban penkut ya ka khubor sa shisin kimat bakongsan Ajing pta ke sorkar kemi ki sorkar jela bat union territory ban penkre na ke benta ke jing persyang ke jing ai dawai yada COVID-19 ke ban sedang menta ke sengi. Ki lighthouse project kin sepen inami ki kor start ke juk menta ki bapa katam ban pendan kam na ke benta ke bha kamiat ki patba ong menteri rang ba du ke Narendra Modi bat khat prangot ki beyo thamai ke jing pang COVID-19 ha Meghalaya henen ke sengi. Bat katungi lapoi ke bakut jong ke kubor ke bawan chapi na ke All India Radio Shillong.